Storyteller, London and Walk, Daily Post. Mendan ora HP ka kubor. Hap ka yor ba klem sange ka balapan sosat yakinong China ha Mongolia. Tong ini sangap. Hap ka yor ba klem sange China shpang stay. Ka balapan ila palat sa punru kunta ha inar Mongolia. Katkum ka jingtu ki bahlor jong ka jaka. Ka yor bar ben kala block ki bubun ki jingkhang ying. Jong kinong shong jong ka jaka. Ki breu bayat bayeng kila habihar banyet ya ka kaliral balasakot ha ka yor. Kipabun kinong shong lau i bakil panankam de kiskaing gear balajing light. Spa tali kali kila sakut steng lenti. Kadau jong tha bat tut ke surok. Kani kala ilam chak jingdheng kali palat lai kilometer. Kibadai pek kila persang ban yutha ak surok. Khanang man layat ki kali. Tangba ka jing sniu ka sun beneng ka khamla ban pensange inu breu ba phila ban i kani ka video. Na ka jing kilan met jangu. Ulap i kitiar kilan met apreng jing rben ka yor. Paduyat ket kum ka rutin jangu. Katkum karipol laong ba ka jinghap kayor. Kalakot siya ka prapui pun lai sentimeter. Kani ka jinghap yor ka pamta kala break ikarikot. Ya ka balane nyopos na militer. Khoble shibon. Storyteller, London and Walk, Daily Post.